Chairman ka Meghalaya Urban Development Authority muda uba wailat miki shila haka khatway tarik unai wieng ulaong baka ansh na yeng Meghalaya Building Bylaws katre kam kumju ya barok kinong shnong klemda khen la kidei na kinu ki kinhun jat ben riu katkum ka jingong ka jongu ki bor badai khmi kin tingkai ban shim ya kilat penshitam persha ya kinu ki bapen khen ya kanika an na ka benta ka jingbit jingbyang bat ki jing shngan jong ki pat ba nong shnong kani ka jingpan pau jong uniu chairman ka muda ka longru halor ki jingit no badang shen da ki nong shnong jong ka lumding jiri ba ka muda kalapan slam banle AA persha ya ka jingte yeng be an jong wei ubar jilla ubakerteng Muhammad Suleiman kata wat hadien bala ujor persha naduk arpasan trek risau arjar arpulai hakaba kalami ru ka jingkeli bahatu kanika an ka trekam tangi ki try muluk habakren shakila pathai kubor uba shila ulaong ngakwa ban pensyai kedar baka an kalong kumju ya baro laki dei ki khasi jain tia garu neki wei par ki jat ben riu kino ki bakwa ban shna yeng ne penhe kin ha ban pan jingbet na ka muda ka badai ka bor badai khmi ban a jingbet kat kum ki kindon jong ka Meghalaya Building Bylaws ulaong ru ngimshim la shong klik ti halor kani kaman ha ka jingshi shang la shimi ki sin jam kat kum ki an jong ka bylaws bat ka jingle jongi kamlong ka bale shilyang namar ka jingsngo kya ka bakong san jongi kalong na ka benta ka jingsngan jong ki pat ba nong shnong ka jila habashim ye ki sin jam persha ya kate ka jingshna yeng be an chairman ka muda upentip ba ka muda kalapha da ka jingtho sha utei utrai jaka ubakerteng Muhammad Suleiman hak arpu artrek unai wieng arazar arpulai hak bala hukum ya ba udai bansangi mardor ya ka jingtei katkum ka kindon section 30A jong ka Meghalaya Town and Country Planning Amendment Act 2024 bat banwan mi mardor hakmat ka office haringkat ki kot ki slabat ki jingro dur ki bayade bat ka jingshna yeng ngalapha da ka show cause notice ngila ap ya henre shim lawan mi hadien ka ne sa shisin pan ngilapha biang da ka jingtho sha hak arpa pratrik urempang arjar apsal kata katkum ki kindon section 30B jong ka Meghalaya Town and Country Planning Act kabala kdo ban pen prano ya ki jingtei bakhlem yo jingbet hapo khatsan sngi kumtaru hakasan tarik ulber arajar apsal usulaman ulawan mi shaka office haringkat ka shithi ka bapun pa ba shimlat mu ban pen khen ya kindon shna yeng da ka bashna yeng haka jaka jong ulaong ru ba ulong ubakloy ban ko ngu ya ki kindon an ka muda ngila batha ya ba IT ki kot kisla bat ki dor ki badan kam ulaong kumju ru ka dor bar shnong kalakam bakim shimla ajing bet satya ya ba shna ya ka yeng henre kat kum ka record jongi la NOC da ka dor bar shnong ya Suleiman bat kat kum kata ngila pentre kam kat kum ki kot kisla jong halor ka jingpan jingbet ban shna yeng ula banram uba shla ulaong baka muda sa shisien pan kalapun long ya ka jinglet jurep ya kate ka jingtei henre kala shem ba ya ka yeng la shna kat kum ki jingdro bala a sha ka office nongkong hi ngi ngakwa ban pensyai ba ka anhi ka trekam ya baro mong tang yu khasi ujaintia ugaro lani ki ki jaj briu ki ba ki jaj benriu ki ba wan song shnong sapok ka state ke jongi te ka anhi ka trekam be ya baro te halor kini ki mo ki jing mi hakane ka kot kubor te nakaliam jongi ni kwa ban pentip syakipai ba laradon kinu ki bakwa ban snayeng ne pan khayeng ki dei ban shim shwa ya ka jingbit permission na ka office jong ka muda ban nakaliam ka muda kin sa ai ya ka jingbit permission kat kum ki kendon balabu ha ka Meghalaya Building Bylaws ha ka jo ka por kumpa pila yo snyo ha bat layo I tu ka kot kubor bala mi baudon uwei ubar jalla uba kerteng Muhammad Suleiman takaladon ka jing ujor bana ka liang ka complain balabu na ka lumding jeri na kinong shnong jong ka lumding jeri hooj ka jing shisha ka ki nong lumding jeri kila bo ya gni ka complain tangba ni na ka liang ka office ni kwa ban pensyai mentakas ni ba na ka liang jong ni marsin tip marsin yo ya ka complain ni lale kat kum ka ai ngila bo den ngila lek ya ka site inspection bat ngakwa ban pensyai ba kamlong kat kum ka jing
ong ke jongki ba nakaliang ke office ni klem le ai ba hakane ka por nga kwa ru ban mo la don da ki documents ki ban sakhi ya kade ka ba marsin yo ik complain ni yo ik complain haka arpu santarik jong benai Oktober jong usnem arjar arpulai nakaliang Shau Secretary jong ka Meghalaya Urban Development Authority Police Bazar Shillong ka complain against illegal building construction kabalawan na i headman jong ka ayu te hak arpu santrik Oktober arjar arpulai te hadin nang ta marsen yo ya katuka complain nakaliang ka office ka labo ya ka site inspection haka live tarik ubanai Oktober jong usnem arjar arpulai but hang tu ka haka site inspection ngilalap shisha bakala don shisha ka ne ka building ka G+2 ka building ka baklem yo permission na kemuda bantre te nila ayu ya ka show cause notice nila up ya u tangba u klem wan mi te hadin nang tang ni ai be chisen don daka mut ngi pha biang sa chisen ya ka notice nila pha biang ha ka arpu pratrik u February arjar arpu sau hang ne nila ai no daka mut daka ne ka notice ka bakham khor shu hang ni bangila specify by katkum ka section 30B of Meghalaya Town and Country Planning Act ka ba ong ban dismantle the unauthorized construction within 15 days da hadin bangila apha ya kan depat nakaliang jong u haka santrik jong benai ma jong snem arjar apusa ulawan mi rengkat ke city shaka office ba ong I have to ula ong kumni but I have to honor to inform you that I did not intend to violate the building norm by constructing a building in my plot te ula ong ba em kani gade jing singal thu bakla bangam tip shai ba te nakaliang jonga nga kloi ban ya mon ban bot kat kum ki an ki kandon jong ka office ta hadin nang ta te mila ong yu ba uhab ban submit ya ka necessary documents but ya ka drawing ta hadin nang ta ula wan submit ya ki kot kisla but kabaphala kalong hangni ba ka wei ba nakaliang ka snong ki ong ba ki klem ai jing bit yu ban te ya kata ka ying ta hadin nang ta kat kum ka yu mi lap ni pila ban yu i ba ka don ka NOC nakaliang ka snong ba ai mo haba apply ya ka building permission ta ngiro mi bot namar ka niro ka dai ka wei na ka jing don kam ta ka niro kala don ka city lani ke NOC baki ba kana kaliang ka snong ro kala ai ta hadin bangila yu i ba kala don ka city na ka snong rangkat ki necessary document tengila proses no ya kiniki ya kaniki kot kisla ki jong na kuntaban apply ya ka building permission ta hadin nang ta ba ula apply ula submit ya ki drawing kunta terter ta hadin nang ta ngila lej biang ya ka inspection habang ngila ya ka inspection ha kan ngila lej ya ka inspection tengilap ba u klem bot kat kum kata ka building jong u ka klem long kat kum ki drawing ba submit ta hadin nang ta ka kan ru tarik jong u mach ngila pha biang ya ka city ba ya u ban pensange ya kani ka jingtrai namar ba u klem bot kat kum ka drawing ba submit bat ka kam ka balong hasait ro la ban yo i ba don ro hang ne ki photos ki dor ki bangila shon ha ka to ka por bat hadin nang ta te ngila pha ya ka city ban pha pensange ya une u try jaka bat ngila ong u ba u hab ban apply kat kum ka building bylaws uhaban wan ban submit ya ki dokumen ya ki kot kisla ba sakawe nga kwa ban pensyai hang ne kat kum ka bala don ka to ka bala mi ha ka kot kubor ba ki ong ba udon uwe inspector na muda uba ong ba utu ubri umdon kam shu ban pan ya ka jingbit na kemuda na marba uladon lepa ya ka boarding electric bat ka ka kani nga kwa ban pensyai hang ni ba kani ka long ka babakala kino hi ki ba lada ki don ki ka jingtan dan ka connection jong ka electric lani ka umro ki hab hi ban apply ya ka building permission te hoy ki don ki jing keno na kaliang jong upaj ba ki ong bo don uni inspector balik inspect ki kali na ubak balik ki klem pensenge ya ka kam te ong ba uni don kam su ban pan jingbit na kemuda namar ba udon ya kadeka connection jong ko umbat kalai hang ni nga kwa ban pensai kan ni ka long bakala bat nakaliang ko office ngila bo ya ka internal inquiry jong ko office ban lap ya ka jing shisha ba ong shisha ne tang ba ladang ngilap ba ong shisha tingin sim ka action kat kum na ko office namar kan ni ka long ka jing yalam bakala ya upay ba
But hakajuk kapor hadin nang ta te ngi na kaliam ke jongi une ubriu hadin ngila ay kenika chithi ngila pha ya ke chithi ya sha u haka arpu artrik jong nomor arjar atulai regarding tu Muhammad Sulaiman Lomding Jiri Shillong unauthorized construction ta hangni ngila specify ngila pentib ya uba udai ban pensenge sisendon ya ke jing tre jong under ka section 30A of the Meghalaya Town Country Planning Amendment Act 2004 ka krenchai ba uhap pensenge sisendon ya kinik construction but uhaban wan mi sya ka office rengkat ki necessary documents but kumjuk ru ya ka drawing nila bu da ki jing thang ba unum kinum dei chu ban continue ya ka construction hadu bakinda wan mi sya ka office ban penbiang ya kita kat kun ki jenon kam te kini ki bangakwa ban pensai ba mo nakaliang jongi kum ko office pangi klem le sinyang yano namar ngi hikum ko office ngi ka main concern hi ke jongi ka dei ka safety and security jong kinong snaying mo habok ka step te kani ka dei nakaliang ko jonga ngakwa ban pensai ba nakaliang ko jongi kumba ong biang sa chisin ba ka anhi ka trekam ya baro ya ong yo khasi Jaintia ugaru leni kiwe kijendru kibawan chong sunong po ka state ke jong